Hadin ka jing o jing nam jing nong rap ki bahap ha ka right nong lingdo ha ka bayade ba ka jing e ka khai ka pateng ka ba ki nong rap jong ka ne ka thain ki jui kendu na ka por sha ka por kham tam hakum ka ne ka por lockdown jong ka jing wan lung shop jong ka khlam covid-19 man ta ka sngi ki nong mi khmat jong ka nong po constituency ki ba kan thop yu ba meral bon cm u ba de mla jong ka constituency ba ba balaji rani u ba long kum umdc ka constituency kum ki nong mi khmat ki la shim khia halor ka ne ka jing e ki ba ki nong rap jong ka te ka thain ki kendu na ka liang jong ki ni ki nong mi khmat ki la li ba ni kendu i ki nong yalam shnong ki nong yalam jong ka right ba ki nong yalam jong ki society nong rap ba pher jong ka thain right nong lengdo ka jing thmu jong ka ne ka jing le kendu ka long ban ya phlew ju mut ha ka ba kumno ban wat ki lat ki lenti ban ya rap ki nong rap ban lai ne ki ni jing e ha ka ne ka jing phlew ju mut na ka liang ki nong yalam jong ki society nong rap ki lapan pau ba ka jing e ki ba ki nong rap ki ju kendu na ka por sha ka por ka long halor ka jing sha khnyon palat ya ka dor bat kumju ki lapan pau ru ha prang ka ne ka lockdown ba wat la hadien ba ka sarkar ka la ailat ki ban khai henre ka jing e pat ka long ba kimyo pat e ka jaka ba kin la ban penya ya ka khai ka pateng kum ba julong khamtam hakum ka ne ka por ba ka de ka por jong ka yo sotrun na ka liang mla bod mdc ki lo ong ba kum ki nong mi khmat ki nam shong khlikti henre kin shim khia ban le e ban wat ki lat ki lenti ban pen bej halor ki ni jing e daga ba kin lej ban ye kendu ye ki tanat ki bade ban pej ki ni ki benta ban pen ngap halor ki ni jing e hakane ka ju ka sngi na ka liang mla bat mdc ki la lej ru ban jurep be ka madan jong ka right nong lengdo ka badon ha pa hambir lum na ka benta ban le ki fencing ki retaining wall bat gallery na ka liang mla bat mdc ki la thu ru ban na ka liang ka jongki ki la dap ban ye kendu ru yu sport minister director jong ka sports bat chief engineer jong ka state sports council bat ka ne la dap pharu ban sanction na ka benta ban yo ban sedang no ban tre shen ye ka ne to ha ka ne ka sngi ngi don hang ne po ka snong pambir na ka benta ban ye kendu ya ki nong yalam jong ka raj nong lengdo ya ki rang ba snong ki jungi ki ba don ha ki ne ki than na ka benta ban ye keren ban ye liu jumut halor ki mat ki ba ki nong rep ki jungi ki ye kendu ki jing e ha ka bai dei bat komno ban nang pen janai ya ki lat jing erap na ka liang jong ka agriculture department na ka liang ka agriculture department ban pen poi sa ki nong rep bat ha ka ju ka por nglayo ban liu jumut bat ki ni ki orang ba ha ka bai dei bat komno bangin thau ki lat ki lenti ban penya iyo ya ki marrep ki jumki mentang kembala ban sutu kala de ga por ha ga pastang ka tu kan por kan ni ka sotrun kini ki de ki snong ki ba kentup ya karat nong kra nong lengdo ka ba penmi bun ba sotrun ha kini ki dong than ki jumi ke ngi dang sudep ban ya fliu jumut na ka liang jungi kum nong mi khmat ba ndc ban ya don lang ni lai pen bej ban ya keren ban ya bu meeting bat ki officer jong ka horticulture bat ka agriculture department ban pej ban kmi bat ka district administration bat kumno bangin la ban pej ki lat ki lenti ban yarap kumno ban penya yo ya kini ki marrep ki bami na kini ki dong bat ki than galor iso bat ki pai ki kat sa ki wi ki jing thung ki jur ki jep ki nong rep ki jing ki don shibun ki jing e jadi kita kadau wala pelong ini begini kendu hang ne po song pambir ngin sale sa po nang kram ta bani kendu ya ki nong yalam snong ki seng ba pher na ka benta ban lap ban ai ki jingarap ka ka bedi ya na kaliang dengi kum kinong mikma ini le kat bala ban budin bat ka department ban wara yang jingi de ka bhajan ya kinong rep ki jungi hagaju ka por mana singi yo ban one page sendan ya gane ka madan jong ka right nong lengdo ka bran hang ne po pambir lum gane ka madan ka long ka ba don kam du ka ta ban pen bahaya ka ba yo lat pen ya keren bat ki bat minister bat director bat chief engineer jong ka state sport council ka ba nagaliang jong ka khmat ngade ban pa le ka estimate ang ta ban le retaining wall ya ki fencing ban pen bah ki gallery hapo jong ka madan kani kalong ka sentar jong kani ka right nong lengdo ini ken mar ka tangi scam begini jing budin jungi ban pen bahaya kani ka madan ru kan urlong sien bat ngi scam bakan long jing mentoy na ka benta ki kena samla begini yo mele kai hang ni ha ka ju ko por ki school repair bagi long ki sports bat ki activities ha kani ka jaka